Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka UHM Nongpo Circle ha ka jingelam working president uba Sparli Singkli but publicity secretary uba Ricky Tangsang ha ka khat neutrik ulber arhaja apusan kilalet cha office ka MECL banyak kendo ya SDO banyak ren ha ka bayade bat ka jinglep lat kha kha ha baro ka we kathan Nongpo ya ka daw bala pelong ya ka seng banlet mi banyak kendo ka de namar ka boarding lat ka balep kha kha wat ha ka si ublai ru ka lep bat ka seng ka laong ba menteri rang ba ka jela u konrat sangma ulakren ba ulaong bakam don chu ka jinglep lat Henry habaphai shanong po ka boarding ka lep man ka por ka seng ka sngokhya namar ka ne ka penthut ya upat ba baro ba pendan kam da ka boarding lat ka seng ka krenchai balada ka danglap ba ka dangdon ka jing pelep lat kha kha balada ka danglong kumju ka seng kan shim sadaki we ki sen jam ki bakham ting e na por ndor ko face to ka initial na no po halor ka jinglip kha kha lat chu boarding electric po no po mar bakal alok pelat ka jinglip ka kentam hakisi sande war kisi sandero ang ne no po chungi kambiang so ka boarding skawe nong ba nakliang jong siam ru lap nilai haki media haki niki si beladep bolong makam don su kata kalut seding lada kam don su kata kalut seding saya ingin kata boarding kerja haki si bleng kibadai kisi suki to haki niki si po yang idang lak ong ba niki no tre jong kai misial kidang lak pan aidaw ngi ki ong ba kili penbiang yaki jaka badu ki sainar badu ki pos cai ki sasat ki joki mo te haki si sande pat kini kinong tre ru baro ki UST ei pat kata kajingmut jong ke MECL ban penjai ka boarding haki si bleng tingi ko abentip ya ka daw te naklian jongi kum kaseng United New Truck Movement Nongpo Circle ngi ko ba USDO jong ka MECL Nongpo un pensai halor kani ka daw kantam me mentai ba ke exam du ki kena school populer pelajaran ki kena school populi kantam ki kmi ba bedo bejenjar kiele stom berbiang ya lagi kon nang ustad Andre ya kata kejeng saya baru ni don kam lengba jong boarding elektrik sudah hi mentak ni don kam ki baru kantam ka ki baru lalong ba kani ka boarding elektrik hi ka ai jing iming brew abang ila im kejeng saya kata kejeng saya ni kwa pin bahkan don kejeng saya pura kata kejeng saya ka bangin jio no tang sipor apor ni jio tang sikenta kenta sujak ki lai sau kenta dam don jing mutsu te kentam ya gini brew komisi belai ko kilali ko haba kilali jot ya gitu tinggi kita siu belai gitu kin sudu sa kata kajing saya kan tu jing muti itu ke siu tak lain lada siu pun dia tak apa kin penduk sundan nak boarding elektrik kan tu jing mutsu pendon kata kajing saya apok kan